Kumno ka siya tingka kandai ka sanlak tingka but kumno ka light spa tingka kandai ka starbus lani ka pick up lani ka pisa phalak sngap bat pe ya kani video ngan pansyai phi hangno ka jaka lano ka tarik but kumno pinyo te parolok shwabang ye jam shkman namanta jong phi ki bompa subscribe ya kani channel so ba subscribe namanta namari o day ma phi basakit ya kate ka sanlak lane yo day ma phi iban sajet hak te kasngi da ka starbus ka pick up lane ka pisa phalak wat artaten ka khalai tarik banai bakhat ar hajar opsan kan sade ka singi badan bok tam namta ka jongphi hakani ka video phin sai I ya ki dohkha khatsan kwintal tam ki banglade banthe hakani ka pung menta ka sautrik banai bakhat ar hajar opsan namata ka ji ko khwai dohkha ka man salong ha ka khalai tarik banai bakhat ar hajar opsan haum e harum dam sai te khnang ma phine sha shu te tongi ne pe chwai ya kani ka notice khwai kumba kalong kaji kop khoi do kha ka ba on sapnya da ka seng samla shnong umet rangkat bar ka jing trelang ka senrap lang fishing group ka tarik ka khalai tarik bnai khadar ar hajar opsan ka por khwai ka sedang ladu khandai bje step kan kut hadu lai bje janmet ka bai tiket lani ka bai rung ka de tang 1000 shirungwyang wei khwai mentas ngap bat pej pat ya ki price kilong ki bai tanat shaba palat hakaba wat ka bank account jung phiru kan sapu samrkhi da ka jingkemen kumju email kimiru in sapu samrkhi da ka jingkemen bad wat ki dok haru kin selengo hingan hakaba ka bayrung ka de tang 1000 shirung yang wei khwai kat ba ka price hakadan ka bankong pat ka de hadu sanlak tengka ka ba arlak ka balai shilak ka basau shilak ka basan shilak ka manreu shilak ka banyau shilak ka bafra shilak ka bakhandai shilak ka bashpho shilak ka bakhat wei shilak ka bakhat ar shilak ka bakhat lai shilak bat hadu ka bakhat sauru kan dei hi shilak tengka bat ka bakhat san kan dei hadu lai pho hajar tengka kindon ro shibun tali ki constellation price kata kindon hadu ar pho tali ki constellation price kata marlai hajar tengka marwe te namta jong phi baju sutanat bane shimenta ha ka lucky draw ka dor tiket ka de tang lai spa tengka ka wei ka tiket sun spa tengka ar tali ki tiket bat sngap pat ye ka ne ka first price ka long ka bai tanat shaba palat da ka starbus lane ka pick up lane ka pisa phralak hakardan ka bankong hakardan ka bar shilak san phojar ka balai shilak ka basau san phojar bat hadu ka basan ka de shipho hajar tengka te namta jong phi ki parlok rawan ki parlok na khwai show up pinwan shakate ka sngi ha ka khalai trik banai khadar ajar san ha me pe chwa ya kini kendon ki blabu hakane ka notice onom sim jing thau ya ka silver cup lani ka kha khli onom sha ban sa jing bam kat bom pat de ka por nang ta shu shwa bandung ha parking on don ka jing checking da ka jing trelang bat ki vtp snong tang ki badon ticket khwai bat ki to ki batrwa kwai lani sha lani lucky draw namata jing don kam jong ki rawon on sha bandon hapung te parlok sobha ban bur renti yakini kindon namata jing ya be ya renti hak te kasngi badwat klet bahaka khat atrik benai bakhat ar hajar opsan hakapor khat ar baje shiteng sngi kadai kasngi bandi yak tiket bad bu yak jeka on sam shwada u temporary sticker but uneu temporary sticker on trekam tang hapo shikenta parlok ngangai philasai yak jumpen sai namta kane ka jing kop khoi dokha te namta jing tip ki bakhamania phila he ban phun ya ki number jong ki nopnya ki blabu hakane ka notice te to manta ngi ne pe no ya ki ne ki dokha ki blathe hakane ka pung namta ka jing kop khoi dokha ka man salong ha ka khalai tarik banai bakhanar arajar opsan haum me harum dam sai tang shi hajar tengka ka buy ticket shiruyang wei khwai san lak tengka ka first price ha ka jing kop khwai tang lai spa tengka ka wei ticket sun spa tengka atli ki ticket lucky draw da ka starbus lane ka pick up lane ka pisa phralak te parlok subha share like ba subscribe ya ka ne ka channel namta ki we pat ki jing tip ki bangin sapan na ha ka ne ka ju hi ka channel parlok ka jing kersan jong phi ka ai Marsyiem ngi na ka por sha ka por te tangkat ne kublai shibun ngin saya kendu pat hak dai kasngi kublai shibun kublai 1000 ngu pe yakni video hadum dakut kublai shibun
kapung bahek kapung baar. Mentangin theh oi kene kapung ka basan. Theh ba. Theh kiro mene. Simple tu. Pung bat bandril. Kapung benengkong. Salah ajan. Kapung ka baar biang kapung he. Ini lo tang la pelai. Pelai. Siya kapung ka basan biang nyala pelai gitu kita kan. Kapung ka benengkong. Kapung ka benengkong pelai. Theh biang nam hakane kapung ka benengkong. Sakane kapung ka basan biang. Pung ka baar pung hedan. Terus saya pung ka basan pung ka basan biang. Kare kanero nam ta kapung ka basan. Tomata sa kapung ka baar, kapung ka bahek. Kapung ka baar, kapung ka bahek. Kapung baar biang kapung bahek. Kapung ka basan. Kapung ka ba ar kapung ka bahek. Ta pelai pelai. Theh bai theh.
Kapung ke Bandung. Oh. Tuh, kapung ke Basan. Like. Nang kapung ke Bahar. Kapung ke Bahar yang. Kapung ke Bandung yang. Tak lihat mah. Là giờ lạ đâu khác rồi. Không có sau nè. Khá là phải chặt. Sao chắc không có bạn vậy lạnh. Không có sao. Không có balai gitu. Aku lut lah, roh. Kamu ngat ke? Tập lạnh. Lạnh. Không sau rồi. Mặt. Kita kamu dapat apung ke? Meruih apa kena? Turun. Kapung ke balainya. Mình tăng là thay biang này kapung ke basau. Thế nào? Tuh kita lut kita kapai ba mentang ini fake no ya kini kita kap price mah. Ini fake kini kita kap price. ऊपर dulu kamera में Hoga.
Kan jual kan. Arpak nai. Tụi mình tăng nhìn thế đây cái này được hợp price. Xem cái quay xem dài dài luôn này. Mà hệ. Babian. Tol kapung kabar kita ke price ledap the. Saya kapung ke Banangkong. Oh. Kantri, dokter san. Pung beneng kong ladap. Gini ke dok half price. Teman Tasya kan ni ke pung kebasan gini kita half price. Top line. Agam ni. Kena celut nanti ni. Ah, tharayong. Kepai pula ni. Ah. Cuba sikit-sikit eh. Ini dia tu. Lalu. Tuh, dok price namentakan ni kapung kebasan. Entah kapung kebar yang dok price. Sang kapung Banangkong 45 dok price. Tuh, kapung kebasan. Kita price. Dok price. Mentah saya kini kapung ke balai ni teh ya kini kita half price. Bang. Entas saya kini kapung ke Banangkong pan. Kini kita half price.
Cái phép xem nào to. Vẫn được xịt.